Hello perlok berkhawat hoi ai kublai biang ye pi sa sen para kan ke YouTube channel jonga hoi menda ka sima ngadon ban bentip si pima namar ba hoi don ki parlok ki bakali ngas pangkan ke oi ma ba bali ba da bu tu ke giming ladangi page video la ne YouTube Facebook chúng ta tất mo Instagram của một lòng cả network trong ni cả biang này cái network trong phi cả biang bà bắt hỏi là đang như là ca bộ cả game này bộ cả free fire bắt network trong nga cầm lòng này network trong phi độ cầm lòng thế hỏi là cái kata kadao mo là cái kadao mo có lòng problem bà cầm ta thế hỏi chú bộ nga trai là prang trong phi bà phi là don ban kali chúng ta nga trai bà phi quá rồi hi ban tép ban lệ cũng nô mo khang bà cần biang bà kata cái network trong ni thế hỏi try don keeper lock ki bedang suan thamai ha kan ka YouTube channel jong ama ti sing bahasa ya share like comment buat saya subscribe ro kumjuk khnang ban ai jing kercan lang prakasi mo keman su ong no ti hoi kumjuk ro kito ki family subscriber jangan mentaki bala poi kat hadu ndru jar subscriber ti hoi ai ku shi jar ngo shi buon ai appreciate kita ki parlok no ti hoi le kumno khnang ban kan biang bet kita kan network por bangi la ka kim mo like no standard kam don network trong phi thì họ cho lo ngân nghiệp ngap nói cái này cái video họ được các bác cốt thì cho lo đây các bạn mình còn mà ngăn chịu ông PC kipar lo chịu anda pila chịu long kum ta mo chịu hak por ba pidang lại cái game kum ta ter hapok karang game là này hapok ka training là này lonely wolf này custom room kum ta ter mo chịu là đap pi hapok ba pidang don ha kata ka game chụp direct bet pi home bet apa ka home screen ne apa ka ayu home screen trong pi mod chụp là đáp phim back cho apa ka game thì cái một lần berabar ya game trong pi persang bet ban back là này persang bet ban ayu cho wat home direct ra ko home screen trong pi namar ba kan sa don problem ya pi ha ka wi ka singil tapi amle kam taman man ka por kan sa don problem ya pi te hoi berabar back chụp là đáp don ha training chụp back cho na ska training hapo lobby sa back no ha home screen wat melian redirect ban chu le kam ta namar ba kan sa don problem je pi namar hoi katar goi ka don problem be chi bon pi namar ba ha ko por ba pi la kai game na le ha ko por ba pi la một pi biang ha goi si long kan sa thot pi nam la chu re ban pi thì berabar persang be chua ha la da pi don custom room wat home direct ra home screen ang ba na ki nem tem wat long han hum be no direct home screen wat jule ra kam ta persang be chua ban back chua ha po ka lobby jong phi thì hỏi sa ka we ro ya ha setting jong phi thì sa scroll down ne po nga try be phi yo i mo hang ne ha network kom ban suak thì hang ne berabar wat ai re hang ne on or off wat ai re off khang ba kan network jong phi kan long kan thuat ra mo thì berabar ai bin no on khang ba kan network jong phi kan auto la ne kan auto biang la ne kan auto speed la ne kan biang be khang ba kan thuat te ai bin no on hang to khang ba kan biang be kan network jong phi thì họ cái này coi bắt cái đi gặp big problem bahana mata jong phi phang kita cái network mà thì chlo pe cái ban kong ya ka setting jong phi pe họ la bên chang nang này pe chbo mata mà chbo mata nga la ka da ka họ da ka Artel này ka Jio này Vodafone này BSNL kom ta ter mà thì họ nga try na prang jong phi thì chibon ba ki bala ka da ka Jio nga try họ ngar nga la ka hi da ka Jio mder ba nga la ka da gini ma tang ba nga thep pa gini thì chbo mata pe hang ne ka nuksa ma long ha ne nga don da ka BSNL nga thep ka sim one thì chbo mata ya ka ne ka sim tu long chbo mata nga mot ban la ka da ka Jio thì họ ka Jio nga thep ka sim tu ma thì họ berabar wat thep ra ka sim tu khnang ba ka network jong phi kan khlang ba la ne kan biang ba ha chbo long thì ai be ha ka sim one choose tab be ha ka sim one jong phi chbo man tang la ka da ka Jio ndai te long ka Jio ngan hap tab no ka sim one khang ba kan biang ba ka network jong phi wat tab ra ha ka sim tu te hoi chbo le ka ta ka sim tu de ban on ha berabar ha ba phi la ka game chbo la phi on ha berabar ba phi la ka game chbo da don ba phone ne don ba kum ta ta mo chbo long kan sa don problem ye phi kan sa long ka network jong phi kan sa du no chbo la phi la ka da sim one chbo la da phi tab bat sim tu long ye ka sim tu jong phi kan la da kin don ba phone te long kan sa big problem ba ye pi te hoi chbo la da ka Jio ma te chbo long hoi kala support 5G ba te support ba phi la ka game pat wat ai de hang ne perfect 5G por ba phi la ka game khang ban kan biang ba kan watch bi hoi kan ka mobile jong phi kala de ka 5G de por ba phi la ka game pat te kan best ba ye phi ba phin ai
4G kerang bahkan network jong pikan om thot re pidak dia ro namar da pi 5G ko por pila kai game long kum ta mo kam namar kan pade tak semkat 5G to long kan de tang phone 5G to mo long kan sa thot ane kan sa don problem ya pila da pila kai da ka semkat ada pi ka 5G Tisi akan mawan ya buat step by step ya ke bangai kai pin seong ho kementak kala biang kan network jong ade na kata kada mo makan salong kan network jong ate hoi namar ba sebut ndai la da pi longga phone yang fi kala dai ke 5G sebut PI bi berapa ne pi pentan jubuar ya kata kan network jong ase ke 5G la da pi la kai game kumot kanam style sebut hapi hakapor ba pi la kai game berapa ai bi da ka 4G kenang bakan longkan smooth dan dia kan biang paham kata kan network la tak pieng jong pi te hoi sebut lada kesemkat jong fi kedai ke 5G te hot ai 5G rok kam lele ra ka biang bi kan long wai kam ta sibo ka phone 5G kesemkat 5G te sibo lada ka phone kesemkat jong fi kedai ka 4G sibo ka phone jong fi kedai 5G te ba pentan jo buat ka 5G kan am long ra te hot le bi kam ta te la pi snap bot lada pi bot ya kan ka bai ka ke banga ong manga mata step by step te ngatrai kana work jong fi rok kan sa biang ba te hot kan ma mo jubuar ba wat om ya bak ane wat om ya home direct re kata ke bang ongam mengam ne ka step ban kong nomor bahwa ngam suara kala don problem bah bang asat le ba kom ta nomor watang ban la kai game kam long show watang ban start kam long show te hot ngatrai tang kom ta ngatrai ba pilih ya singo tu mo te hot ngan sai syambat biang no usahakan next week te hot la da don na prang jong film ki ba kwa ban kali pang jong nga na ni pang ka game te hot saya komen apa te bat ladang tip dengan sa penmi ki video next te hoi langam te pate long ngan sa chu comment ya pi spot ma te chalong ngan sa siam pano ha ka next video okay bye bye